Na Rympei U Hynñiewtrep, channel nabynta ki paidbah, Bri U Hynñiewtrep. La ujor mukotduma ya pyrshah kisan hui ngut ki Bri U ki bamdai trai shnong haka jingkeno baki la pendan kam ya ki kot kisla ki thok halor ka jaka sa jong ki baki kam baki dei naka shnong lom kse ka bahap apo kam maurang keneng CNRD block ha East Khasi Hills district halor ka jingkren jong menteri ka GAD urakam is sangma ha plau ka ying darbar uloong ba ula yo ka jingtip na MLA ka maurang keneng uba hringsun kharpran halor ka khobor balami baladan kumbasan phuwei ngut ki Bri U ki bala yo Aadhaar card da ka baki kam baki dei na ka shnong lom kse u menteri uloong bayakan ni ka benta lamudui bal register kes bat ka jing tokit ka babnia kadang ya chakamat ulaya thuru bayakan ni ka kam lara Shah ka Unique Identification Authority of India UIDAI ka bala pentip ru bahap pedeng kini ki san phuwei ngut sapu samut ki dei ki bala penrung kyrteng bat ki basa ki dei ki bala register arsin haka jo kyrteng lani ki bala le update bun sen haka jo kyrteng kini ki Bri U haka por baki la pentamai ye ki Aadhaar ki jong ki la ai ki kot kisla ban pensisha baki dei na jelam Meghalaya.